hadu kumbasan pongut ai kinong snong namusto bat kibamarjan kila kempang kensan kenthop ya kapre penhiar bat khesiat nadu ka artare kabala da khain kulum hadu menta ka singi ka jingdon kinong pang ki balit simdawai bat sha sumar haki hospital kila poi cha ka san pongut ai kite ki pai ba mari opang mardor kila let salai kenso phc henry nomar blak hamya palat ka medical officer ka bapet hangte mardor kala pha no sai samati chc batu shadu sora habai kren ba medical officer dr e kharjana ilai thu balada sukhain kulum nadu kasingi baja tat hadu menta ka jingpoi kinong pangkam duna su ya ka sanphong gudi lai thu ru bana ka daw ka jingkhakmia ka pesi lai kan so ila pha no sai samiti bat ru sha sora hospital pan yo ya ka jing sumar ka bakriki ka medical officer ka lai thu ru ba mardor kila pha wat bnia ban lap ka daw jong ka jingkam pang jong kitei ki brio da ka ba pha test wat ya ka pankhana jong kitei ki ba pang tangba ya menta ki nak ap ya ka report halo ketika jingja na kalian ke office district medical and health officer mardor klihar semusto banlik tokit nya halo kadaw ka jingyo pang jong kite kinong songsnong kay kadaw doktor ka ba penlong ba kiniyo ya pre penhiar kalai dik itu bakal aja yang kala instruction yang bakin pai ki ANM team jong akin ni bai no ka kam de hakutu community hakutu kan mit hi ma pha no long masin de nong ya ID sumar sa ki bongan git mo mar ba ki pangjur de da adap katak ID sumar tengah pha kam no pha hi bikin net chiting kin no sha musto pen hier no sha musto kuntu jan mit hadu RBG ai la ngam bakla kan exact timing am kan mau pha ki wan pai kin ban kili bha lo man wat ba kin ban kili pinya ban de jure pia ta jaka yeng pai yeng nomor ba wing de kam dia mo kata ngilek nak liang jongka PHC hak tu kalai tavik mo te minne kasni pade kilawan naka na DMHU mo na DMHU lawan jurep ya kan ni jaka te long kila makiru kila investigate kan te long mangi naka PHC investigate on the third jong July te long minin ru ngapa hi fourth ngapa hi keju long bangin bet kin kinong pang ya hiar bit man kasni minne ru hiar bit hi ada kata ke Sunday makan ru hiar bet hiar nak staff jong iru nama minne pade kila abon nama lawan sana DMHU ru kila hiar bagi pha isa kan kai ka report doktor ba pio na tu kan ni ka jingwan to ka de na ka umbam umdi ne ka de ne ni ki jingbam ki bayo wakla bam ne hakalai tadik bang pha manga na ki na staff jingi kat kum ba ki yo ting tep kalong umdan ni e ba ki bam pher umdan ni e ba ki ang kan ni ka jing khawai dawai umdan jing yak bri umdan ni e tia ki long ga e ka ba ki nong song nong ni ken ki ong hakalai tadik kata long balong kini ki kena ti ki le kai shulum seneng ki ma re da shit tu ki ti kuma kat bayo tia ki long ki mla akin ban ong ba peti kina 100% ba ki set e ko ki ong ba ting mo ki kena tu mla pet ki long hakalai tadik du bun ki ba pang ki ba sang sha ki kena ken ki long kat kum na long nanga hi ngasko kum ba kala bende namar untan shishu ki we untan babam long kini ki e jingbam ba pher untan babam so ba pher untan iru ki long tangkata hi ka we long ka kham slap chur ba kini ki portion ni ru tang hakalai tadik du bang pha churep so kum ta ken de minne ru ki lawan pa den DMHU de maki ru kali churep kin na kalyang juki ki investigation lakin le long double mo de maki ru ki ong bam dani e ba iphe de long ki suspect ya kata hi ken suspect ya ko tang ba ya kata e bangi le kalong ba report penyimpat yo ki namar ba ni ngapa shim ni kitiki sampel hakalai tarik mo ni yo shim pada hak saut tarik ni step namar la one meet saut step ni fashim hak saut tarik ni step ni pat ngapa ban send mo ngapa sha pasture ban net test mo ni shim ni kini pan khana jong kini ki nongpang ru ba ngin pha test ki ru kata ngala pha hak saut tarik mo hak saut tarik jong minta benai ya ka report pede kinang up pin hadu minta ro bakam pat poi ken long hadin da kala poi ka report sa tip khamba ka e ka ba ken pit dik sang ne kan khampit shai ken ya kata ka e ki jinja total lor khoi ki ba poi try ka nong doktor e ba poi lor khoi na ru ni kat hadu ki ba poi namar ki dan ki brio ki buan wan sha hanga ni ha like so PHC ti ngap ting ha ban pet kin kinu ki bangi ila ban ai da wai hange kinu ki bangi ha ban rafa kinu ki bangi ha ban pha shi ru ken da ki dang khan den ha ban categorize mo te ka south zik min nin bat nan ta ka si te la kham bun hi ya kata te long
ke exact number tingin patla ban yo mo long ikap pat yo in ban KGA ba ya bun kam nong priority jengin ta ka ban pechay kinong pang nai perkat tek number nai perkat ta report nai perkat KGA in pechay kinong pang in ai bi full attention ni kita kanang balong kinum ja kan KGA ki ja basmopi ya minta kasi santarik menta haduk menta tinga try kila apa i san thong tami ai long kata te basu estimate kan ya menta hi ni dan pratli ki dia mo dei ngimban si ni admit haduk khatwing gut pratli ki dia ko wei ki dia ki dia an gut ki wei ki dia long ki dia lain gut du na mai ta ikimi ji kilung ri pang long ila slot ken tingi haban ai tip i tingin ban si tingi haban shutian nak ken menta ken kini ki port emergency ken dia kita bakam juri ni la pha be cha so ra I'm grateful bhai ki rap jong i emily ri lawan thani pan rap ni long ban kali ken ki ki ba ni la bengi sham ni yang ba shnong ri lawan rap hi hak tu ka life ni la da poi ken dia nakaliang dong ki area hang ni ha jong ni mo kan ka mo long PHC sama si ka so ra ka rap palat go la rap long bas kita di ACA jing tia long la kloi basti benelap ban phap review ban kumta mo nei sama si du long Easter la isin e yang bala shu long trade kumtu mo atu saw kentai kumtu long kiarap kini bang ni ores kiniat len trade yang kumtu kan long grateful bhai ki ek ta jirap si